Ha ki 48 tylli ki snem ba la suit la shor ïa ka Khasi Student Union, KSU, kum ka seng ban kyrshan ïa ki jingeh ki samla pule ha kylleng ka Ri Lum Khasi bad Jaiñtia. Mynta u snem u 2026, katei ka seng ka la ïoh ban pyndep ïa ka jingjied nongkitkam thymmai kaba 16 ha ka 9 tarik u Jymmang ha Dinam Hall, Jaiaw, Shillong. Ha katei ka jingjied la tynrong ïa ka kam president ha u samla Raymond Kharjana, hadien ka jingshongthait noh u samla Lambok Starwell Marngar. Ka kam vice president sha u samla Pynkmenlang Sanmiet. Ka kam general secretary sha u samla Reuben Anderson Najier. Kiwei pat ki kynthup ïa u assistant general secretary u samla Pynshai Borlang Rani, u organizing secretary u samla Clean Star Shabong, u education secretary u samla Alaric Kharjana, information and public secretary u samla Pynshai Kupar Dkhar, office secretary u samla Gary R Mawlieh, environmental secretary u samla Shining Kharbihkhiew, sports and cultural secretary u samla Eric A Nongkynrih. La sakhi lang da ka jingdon ki nongïalam barim kynthup ruh ïa ki nongpynbit pynbiang ïa ka election, kynthup ïa u Bah Danny Khrim bad u Bah Samuel Jyrwa, kiba long ki nongïalam barim jong ka KSU. Paw ïa ka jingsngew ki jong seng 16 tylli ki general election. Hynrei kan nang ïa isi phi i ba ka seng ka nang khlaiñ, ka nang ïoh bor na uwei u snem sha uwei u snem. Kane ka jingkhlaiñ jong ka seng wat hapdeng ka jingtynjuh ba bun rukom ka dei na ka jingskhem nongrim. Ym tang ki nongïalam hynrei uwei pa uwei u khot. Bad nga ngeit skhem ba ka seng ka nang ïai khlaiñ nangne shakhmat. Namar i don i samla kiba nud ban len lade na ka bynta ka daw ba jong ka ri bad ka jaitbynriew ri baroh. Kum la kren da ki nongïalam shakhmat, ngin ym don ei ei ba ngin ai khubor mynta ka sngi haba ïadei bad ki mat treikam jong kane ka body kaba mynta. Namar kumba phi tip, ka KSU kam dei ka seng kaba rai shimet, hynrei kaba ïaid ryngkat ryngkat ka jingïasyllok kum kawei ka team. Ha kine ki sngi ngin sa dang don shuh ka jingpynrung ïa ki dkhot ha ka thup jong ka Executive Committee. Bad ha ka sngi Pynskhem kumba long mynne phin sa ïohsngew ïa kaei kaba ka seng nangne shakhmat kan leh. Ngin ym long artatien. Ki issue kiba rim, ki mat kiba ktah ïa ka ri bad jaitbynriew kin ïai leh bad ngin nang pynjanai kumno ban pynurlong ïa ki jingthmu ki jong ngi. Hooid, ngin ym lah ban kular ba ngin ïoh ïa ka jingjop ha man la ki issue kiba ngi ïakhun. Hynrei kaei ba nga lah ban kular ka long ba ngin ym man thait pat. Wat la dang ngi khyllem ngin ïeng biang. Wat la dang ngi hap ngin ïeng biang. Ngin ïai kren ïai pynsngew ïa ki jingeh jong ka ri bad ka jaitbynriew. Khyndiat nga shu kwah ban kren haba nga ïohi ha kine ki sngi ïa ka jingkhih phalok katto katne. Nga shu ong tang kawei ïa ki briew kiba mut ban tynjuh ïa ka seng. Wat nym, wat nym ktah ïa ka riew jong u ngap, ïoh phi shah ktah. Namar ka seng jong ngi, ngi don ïa ki dkhot ki bym salia ban mih madan na ka bynta ka daw ba jong ka jaitbynriew. Kam pher lada ngi dei ban tur na ka ding na ka snam, hynrei nga ong ïa phi, ki dkhot jong ka seng kin dei kiba nyngkong eh kiban wan shakhmat ban ïeng, ban kren, ban ïakhun na ka bynta ka daw ba jong ka jaitbynriew. Ngan ym dang ïai ban kren kham bun. Mynta ka sngi nga sngewthuh ïa kawei ka jinglong jong nga, ïa ka jingbakla.